Kaei kaba ngi kwah pynshai ne ka long ba hadien ka jingujor jong ngi, ki la don jong ki rangbah arngut kiba la mih shakhmat ban pynshai, ban kren, bad ka jingkren jong ki ka long ba ki la pynksan haba nyngkong ngi i ba don ka jingkren ka jong ki kaba la mih ha uwei na ki news channel, kaba ki la ong ba kam shym la don kano kano ka jingkhang. Hynrei kham shipang pat ki la, da lade hi ki la kam ba hot ka jingkhang. Ïa kata ka long kata ka bynta nga la ngi kwah ban pynshai hangne. Bad sa kawei pat ka bynta haba ïadei bad ka jingkren jong kane ka Block Development Monitoring Committee kaba la kren halor kane ka jingtrei job card hapoh shnong Laitnyngkhunseh. I hangne hapoh shnong Laitnyngkhunseh ka dei ka jingshisha ha kaba na liang jong ngi ngi tharai ngin da batai, ngin da donkam ban da batai bniah namar ba wat ki paidbah nongshong shnong jong shnong Laitnyngkhunseh ba mih ha ka 9 tarik mynta u bnai, ha kaba kine ki paidbah nongshong shnong jong shnong Laitnyngkhunseh hi da lade ki la pynshisha bad ki la pynskhem ba hooid ka don shisha ka jingpynsangeh ïa ka jingtrei job card hapoh shnong Laitnyngkhunseh. Bad kine ki paidbah nongshong shnong jong shnong Laitnyngkhunseh ba dei ki nongtrei job card ki la pynsangeh ïa ka jingeh. Namar ba haba khang ba pynsangeh ïa ka jingtrei job card ka long shisha ka jingjuh noh uta uta. Namar balei? Namar kham sien shnong kyndong ki riat ki riang, ka por lai por ki ju trei job card. Te hynrei lada kim ïoh ban trei job card ka mut ba kin ym ïoh bylla. Te ka ktah ïa ka kamai kajih jong ki, ka ktah ïa ka jong ki. Sa kawei pat ka bynta kaba ngi sngewbha ban ban hangne. Don ruh ki briew kiba duna ka dkhot met, kiba ngi tip ki nongwei kum ki PWD lane ki person with disability. Kine ruh ki briew ki ïoh jingmyntoi na kane ka job card. Hooid, kim leit trei, kim lah ban leit trei, don kiba kim lah ban leit trei, don kiba lah ban leit trei kumno lah. Hynrei lyngba ka jingdon jong kane ka job card ka ïarap ïa ki ban kyrshan ïa ka longïing jong ki, ban kyrshan ïa ka longïing longsem jong ki. Dei ka jingkhang ban pyntrei, ka jingpynsangeh ban pyntrei ïa ka job card ka ktah ruh kata kata. Te kaei kaba ngi kwah ban pynsngew hangne ka long ba hooid, don kito ki rangbah kiba la mih shakhmat kiba ong ba ka jingtrei job card ka ïaid beit shakhmat. Na liang jong ngi pynwan pynshisha hangne ba haduh mynta hi na ka liang ka job card kam shym la ïaid shakhmat. Namar balei? Namar ba ka don kane ka jing, wat ka shithi ka jong kine ki rangbah kiba la mih shakhmat ha kaba 18 tarik na bnai ba 11, 2024, ki la thoh ha shi video ba ong ne, subject ka jingkyrpad ban pynsangeh shuwa ïa ka jingjied namar chairman VEC bad ban pyntrei, bad ban pynsangeh ïa ka jingpyntrei job card hapoh shnong Laitnyngkhunseh. Nalor kata ka don ruh ka jingpynsangeh ban trei ïa ka job card hapoh shnong Laitnyngkhunseh. Ha u snem 2024, 2024, ha ka jingshisha na ka liang office jong u BDO ki la bthah ban pyntrei ïa kawei ka jingtrei kaba ngi tip ka digital library. Ïa kane ka digital library la mut ban pyntrei da ka VEC. Ka mut ba la mut ban pyntrei da ki nongtrei job card hapoh shnong Laitnyngkhunseh. Hynrei kine ki briew ki leit ban pynthut ha office jong BDO da kaba leit ban buh ki jingthoh ba bun jait bun rukom, ba pynshim shim kyrteng nangne nangtai, bym dei ruh wat ki nongshong shnong jong shnong Laitnyngkhunseh ban don bynta hapoh shnong Laitnyngkhunseh, ki shim ïa kitai kyrteng ban pynphai complain. Haduh ba poi u kut ba na ka liang ka office jong BDO ryngkat da ka jingïakren lang bad ngi ki nongshong shnong bad ki nongkitkam shnong bad ki VEC ruh kumjuh, la hap ban shim noh na ka liang, na ka office jong BDO ban pyntrei. Haba ka shim noh na ka liang BDO ban pyntrei, ngi sngewtynnat hooid, tang ba kawei pat long ba ki paidbah kiba im na kaba la job card ki la duh ban